Kembali di perlok ki baju ni video nak kapor. Bedasing shwa ban keren kniat nak bede bad ki babun bah ki bah ngalap ha ka jing anti jong jim jong ah. Bad kata de ki ka kam ka jam bad ki babun bah ki ki bang suthu ba ki babun ba khna samla jong menta ki pursang ban yo ka kam ka jam ka babiang ka bale si da ka jing nang jing tip ku jong phi ki babun bah ki liang sung thu bam la ban pois ni shunuru tenre don kam ke jing rap don kam ke jing lese ke jing khinyat ni ke jing kersan ke bana selendan ti ke hikmat ngasih untuk dan amdat paling sisi khinyat kit khmat shinu kit khmat jonga hapsim na to ko ipi ke yu de pia hapsim na ko kit TV ka jing jong ki babun ki brio kelong ba kim la ban sedang ka kam ke jam ha kerukam ke badai namar baki sngobe ba ka don bi kata jing duna ha jing nang jing tip lani ha ka lat ha kabu baki ken pois ka thong namar ba ki babun ha ki sngobe ba don kam be yanu danur ki bala ban penplelat penplelti ki om kamlong ko basuk banong ba la da pidon maknai ka sapru phila ban chule hilut na dong sodong namar ba pidon kam ki juga men sem pidon kam ki jing kersan lang ka banadin ka bana khmat ru ha ka ju por te ka ba bhapal kalong ba duna bhagam kita ki nong ai men sem te ki babun na pedeng jong ki perlok jongi la kalong na kaliang jong kasnong kathau lani na kaliang jong ki kme ki kpale ri khamtam ba bha ban bengingin yo ya ka kata ka jing snuthu bandong ba tokhun to lej da kanil lej da katai bat ba le ya ka kam ka jam kat kum kamon ka jong phi kat kum ka jing dan kam ka jong phi namar ba ki babun ba ki shusngo bet ba ki khun ki latip lupa ki latip hi ke ba ki dan kam ban le dara ong man ki kimi khpan ong sor jungi penman la banong ba ki de ki banang bastar ki banang betip ba kumno ba ki la ban peniat shkhmat ba kata ka sap ka phong jung ki khna than de ki babun ba hi ki ba ki kimi khpa jungi kem de ki banang bastar ba ki ba tip ya ka perthai kamariang ka hadu banong ban penplila plinti nam ta jong ki khun ki khna ka jongi thelor jota ka benta ngalayo ban long ngalahab ban persang bun bha ki ke ha ka jing alti jing em jonga ka ba kawai ni kita ka di kani ka rukam snabat ke jonga ka ba ngahab ban tenru ngahab ban persang hi na ban ngasutu ha ka wei kesngi lada dei badulut ka kam ka jam ha babun ki benta alis ka di bandan kawi ke ka ba ngangan le tang na susong hiyeng ru lanit ka ba ngam dadan kam banong ban lech sini setai ban wat kam ka bang lala hi ban le hi na ladi ti nakta kada ko ploy nga bangangan le bun bha ki kam ki jam ha ka jing im ko jonga ti ngale khawai ngale ar ngale lai bang persang ban nang lut ki kam bor khoi khnang bakan long ka jing toy nga ba ki khun ki jonga hadin habut balada de badu belah kawe alis da kawe pa ko kam lala ban yo ti ngam dong e bo pernah lut ha brokhat ki jat kam tenre kat ka bang tip nga persang ngale bat nga suthu ba habakut kasngi alis ubreu la kumnu la wan sanga nga dang la hi ban shim ya ka dor bai tre la kumnu ko masispa ting kasi singi nga dang la hi ban shim no ubreu ti spa ting kasi singi la kumnu la yo hi bai khaw mulu mala ti katahi da ka jingmut ha kli nga persang ban nang ki babun ha ki kam ki jam bat kawin kata kalong ba kawin kita ka di kani ka bang ngale kini ki kam welding melu mala kam snabat melu mala ki bang suthu kila melun ra ya ka kamai gaji ha ki rukam ki ba pher ha ti don ki bakli nga phitre kam yu bakut nga tribun ha ki ke ti halor jong kata kanong rim ko ban shu pensungthu ipi ha ki babun ha ki liang ba kam pher kanu ka kam ka phi le kanu ka kam ka phi tre la kalong ka kam ka bakum kani ka ba
Shna bait kum ni kani gede ke bait ke bangadang persang ban shna ban penwandur ke lawandur I don kam isit melum lah kendian tende compare kadi kam mekanik ne kam stri ne ke kam ru phim dei ban ne ran ke kam nomor ba kadi kani ke bala ban aja po pi ti ke bo pelong yang apa bangangan le kum ya kani pat kadi ko ban kong kadi sutran tu janga ke bar par kadi ke jing kejing kwa jonga bangan nang bangan tip bangan kham pana susu hak ke bangan le ti kejing temu hipat beli bangan le kini ru kalong ba kum ta ke baki khun ki ti leni ki para leni ki persar hadin habun ki dei ban shim ya kani nuksa baki ki hab ban persang ban le bun ki khnang baki la ban yo ya kata confidence hajingim ba kamde tang kata kam sarkar ni kamde tang kata kam nong no yu ka kam doktor ni kam engineer bebe bro ba kande ka kam gojong phi tinre hagi babun ki liang phila ban tre ru kiwi jat kam tang ba phi don kam ban long pat ki ba pana hake ba phi phile phi ban tristom phi ban ai kumsem ban dei ban jit le ni ban le ran ka kam bar way hi ba phi 3 minute ba phi 3 hok ka kam kemud kan kelalong ka kam ka job ka kam ka bala ban ai phi ya ka yu bai khau ya ka kamai kaji ka biang ti da phila yo ban sna har kom bade yo tre kom bade phi shong kom bade ni kom ke biang ba to ti okay to biang hi ka to kini ga di bang shong marwe tidak kwa bu sit na betaji men kemi bagi khun ngan sabu ni tindri kini mata ngan shong shamarwe kamto ken sak so nice teng yo ta hai so ki kani kade ka jing ai men sim ka jing ajimut I phiru ki babun ki bala dei ba phi kwa ban nang ya ka don ka kam phim dei ban benut banong ban le sha hi kai la ni ban persang hi na la de la ni ban penwandur da kanur kom tang ba phi phila ban sungu thu kumnu ka perthai ka ya kumnu ka kam ka ya bat hakanu kom ba ki breu kin la ban wan shapi na bata kita ki kam ki jam ki jong phi bat kumnu ba phila ban kamai hibkut ka sngi ti kum kanuksa kani hangni ka banga ngale kam da de ka ba ngadi mekanik batriam bangangan bu karkhana ber ki ngala jubu teng musa tama ka ngila hangno nomor bangan besuthu sthaw ka long kumno nomor jo covid ber ki tenre ngale pat ini ba melu mala iba ini di bang sule hi ya kani ka thuk jong tenre ki babon bahapan ha ba dei bat ka juna juntip jong ai kani pat ka de bithik bangangan le shwa manta hila dia bat larade badan kamru ke mengalaman pelik pada kiwei lada la shail sising sutuk bom dan kamshu te kebumut kumun suang no ha karukang besuk bah sutuk kolong ba pide bandan ya ka kam lering kamai kejit ni tekiin kam sos bun teli lani pihak benang bun jat ki kam khnang bakala banirap ipi ha kinu ki benta te kamut ya ba phi phin su khata lang bakani bakatai teman re secure lani pide ban bat dia kata ka jing nang ka jing tip bat dia kata ka jing kit klik nam ta ka yeng kesem nam ta ki khuni kiti bala shai hadin habut laradi ba fila ayok lupai ka kam ka babiang ta hoi kan tenre laradi shai hadin habut lepis ngo la lepis ngo ba ka kam ka jong phi lani ba ka jing im jong phi ka de ka bam la ban tip ka e bu ble unwan ra jing jong phi la ban tip ti pidon kam ban bu ya kata ka benta ban bu ita i benta jing ba kala penjah kanin kala penjah katai bala da ja kum ta ngan le kum noi ka yeng kesam kum ngan besar ka yeng kesam ke tele se kani di ko ni kita ki lat ki bangar ng sung thu kala ban kum ta te na mata jong kitu ki perlok ki jongi badan ki dan kitu ki bala keli yang abah kanu rukam bangala ban yo ita ka jing hikai ka de bat ka panong ban seng kam la jong lani ban le ki kam online bat ki ki kam online ni ki babun bah ki bangi na ai training na kapor ti ki kam lese ki kam lajong ru ki babun bah ki balada ya keren ka jerong pelat ki ka jing keren bat ki balong
lesi ki balak ban yarap nam ta jong pi tenrei ka basa hi hang ni ka long kani ka mong ka long ni ngila ju penlong ru ya kani ka ya kini ki training ki free training workshop ki ba man la ka sing sajan baningkong jong benai Oktober kam yo on penlong nomor ba ki don ki kam ki jam bangile ha ka jakatre jong i bingim la ban penlong tenrei menta kan tiru ngin penlong biang ya kani mangin penlong ha u hakani si sajan banwan kata ka sitrik jong benai November ha ka por si pho bejem step bat kan long ni hamolai nong lum tila pikwa kan bu nomor pi pila ban call ban phone ban register ban by registration kali san phu tingka ti kitu ki bakwa ban long ban yo ya ka jingnang jing tip bay day bat kini ki rukom le YouTube ni ki rukom sna video ki kini ne bakwi ki ba long ka way na ki jing kamai jakpo ke jonga ya kata ngila ban hikai klam jing sewe san phu tingka ka di taman su register mar balada pi la register lada pim siu bat lada pim 1 tekan su du eno kasit jong nur nomor kadi kasit batang khandiat ngot ngisim tang kumba hapo lai phungut ngatrai te sesasu pun tu nomor kana bensung thu bha yak ka jing ya kran jing penbet jong kani ka tim ko jongi ki ba page ya kani ka registration te bat la riba phi kwa ban tip kumno mensna video kumno phin kamai kumno mensna bait ting lesing sa hikai da way ka benta lani ha ka way bat kapor tenrei kumno ba phi la ban sna video kumni ko mangale ma bat ka kran artat baka ring video artat bat ka sna bat artat lesi bat ki way ki rukam ba phi la ban yo ya ka jing nang ka jing tip bat ka jing siur na kalyang jong ka YouTube bat ka online business ba phi la ban ne ti phi la ban register new number bat phi la ban yo i ki jing nang ka jing tip ti share ini video khana makan nong jing toy na banta jong ki way mo tenrei kan longpat ka jing toy ka bakrau susu pat na ta jong gitu ki bakwa pat ban tip kham bahas pang jong YouTube sepang ban sna content bat sha ban sna video ha ki rensan social media ki way kum no phila ban kamai ti kala de ka kamai ba ka jakpo nga kani ri bang sule kum ni sutana tenre ka babon hi ka de bang yo ka jing kershan bang yo ka jing yu bai khao na ka social media ti kwa ban tip register ya po labu number ni po pada session mat pi hak si sajan di kani ti kadi ka tuk ke bang 4 dep hadu mentaru ngaladep ngalanya taman ring ngampat suhun ya ke bang ale ti ngan sa update susu le di pidang kwa ban tips pang jong kani ti ngala le bun ki ke hang tu uniru hang ni ya gitu ba penher mama hang ni wang wat bom pathar te bat kiwe ki jing don kam ki bang la le ni bagi bangan sale ru ne shakhmat so piso kumno ini ka bait piso kumno kata ka jing ong ka jonga jikran jonga pat piso kumno halor jong kata ka free training workshop ka ba ngingin sa penlong sa drop po comment lani sa call bitik number pang sa sham bat pi lesi sa jan wis bon perlo